Kalat kamai kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak baik ne skuti auto rickshaw taksi kamai bat tourist taksi pila ban download yakini ke app Any Ride Captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum kikot kisla kat kum ke jingdon kam lingba ka ni ke app pila ban register na keleng gejaka kabaha bhapo ke jala Meghalaya na benta ke jingte bakham bania phone hau new number 84160 69241 ban kham pensuk ya kalet kawan jong di paiba ka Any Ride kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka Any Ride Rider ha kani ka app kidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport pila ban book lingba kani ka app om tang haslong hanrei habaro ki district na benda ke jingte bakham bania phone hau new number 84160 69241 namar ninyokor ya kapor jongpi